Kublai api baro kajan mit ke bakmen bakbasuk bakmen api ibai ibai. Pedang buram api syakni ka channel jong ka Saint Teresa Cathedral Shrine jong ka Chuai Parish. Paros kata nglayo kicing hikai nakani ka channel ding by Reverend Father Hilarius Lamare ndrai menta idon hapleng kicing stom but ya ilang sumar syait ha Nazareth Hospital idang don hapo ICU. La kam improve kendet dari 4 la 4 ban ya don lang bat ni syak ban join biang syak ni ka Paris jengi timta ka ni ka janbit ngan ai ka jing hikai kum ban beteng ya kinji kiju ka jing hikai ke bau Reverend Father Hilarius baju ai pi ban pensilur pi ha ka jing im kristan te ka e ka bang kwa ban sam bat pi ka ni ka janbit ka long syapang ka sakramen jing penyasuk balai ngiron kam balik pla ki pop jengi ha ka sakramen jing penyasuk kasakramen jing pelapop ni kasakramen jing penyasuk kedai kawai ni kasakramen keba ngi ki Katolik ngi penan kam bahaya ka namar lingba jong kani kasakramen uji su upenyo hangi ya ki jing ma ki pop ki bang lale hadien ka baptisma ka sait lut ya barok ki pop ki bang le haswa bang dok pedang ya kani kasakramen jong ka baptisma henry ki pop ki bang le hadien ka baptisma pat ngin sait khoj ya ki dakumno dah kebai ia kini kecing uji su labo ya kini kesakramen jing penyasuk hakaba shua ba un keu syabneng ula ai ka bor ban ma pop hak senran ju ki apostol kiba kabangin syam hak gospel u Yohanes kenong arpo dekal arpuar hadu arpulai hang ni uji su wai bor ya ki apostol jong u dah kebaong tu pediang yo mensiem bakoi ya ki pop jongno ba pilamap ya ki ya ki pop jono ba pi map la map ya ki pop jono ba pi pensa la pensa kani ka pini syai bau jisu ukon jong blai ukwa banya samlem ya ka bor ban map pop bat ki breu ki bau la jet kerpang ba ki bau ula pensle da ka bor jong mensem ba khoi kata ki dei ki apostol ki jong u yo iru ba ki kristan baningkong kim don jingwit ne jingthut ai ru em malik phlai la ki pop ha ki apostol bad ha ki nong mi bujuli jongki ki bishop bad ki lingdo ki ba ki khot presbyteroy hak to kapot kani ngin syam hak siti jong jacob kelong basan khot khan riu ka baong namar kata tu ya plai la ki pop mar keliang bad tu ya duai wei nak benta wei pat ba pindup yo jingkot shua beng kren syapang kane tong kli shua kumno ngin yo pediang ya ki sakramen ne kumno ngi yo pedang ya ki sakramen ki bang layo pedang bon ngi layo pedang bon ki sakramen nado ke baptisma ke jingpon skem ke communion ba ki sakramen kumno ngi yo pedang ni ki sakramen hato da ke bo dala dehi ne lingba ki we pat ki balayo e ka bor ban ai ya ke sakramen hangi nuksa ban yo baptisma ya ke baptisma idon kam ya unang penbaptis ba un penbaptis jengi ban yo yakni ka sakramen jong ka baptisma kani kamut ngidon kam yo wei pat ubreu ban ayaka hangi uji su kan syai yakni haga gospel Matthews kenang bawa arpu prad khot khat khandai habau ong haki apostol ju penbaptis yaki haka teng pa badu khon bad umen sem bakhoi kani ka pau syai ba haka baptisma ngimla ban ayaka dalade yalade kum juru ya ki we ki sakramen ngidon kam ki atiar ban sam yakni ki sakramen haki nimla ban pediang ya ki sakramen dalade yalade henrei ngidon kam ya ki we ban ayaki hangi nama kata ka jingma pop ru kadon kam u atiar ban penyo hangi ya ka jingma ki pop na ublai kasiti jong jacob kalong besan khot khat sau kapen isyai bagi kristan baningkong ki penon kam ya ki temen kisan bapet bakmi ya kabalang ha katu kapor banlong kinong sam ya ka sakramen jong kacing pensle ya ki bapang syak itu ki badon hapreng kacing pang jing stom ha kamet bakamesim bad ha kadkhot ka bakhat riu jong ka ju ka kalenong ka penslur ban pla ya ki pop mar kaliang lada ban ai ka sakramen kacing pensle kani ka siti jong jacob ka ong ban khot da kitu ki ba pej bakmi ya kabalang namar kidei ki balapan ku bo daka kenhun balang bada ublai kata kemut baki kristan baningkong kimdan jing AAA balik plai laki pop hakiling do
kiba lajit da kabalang ha kato kapor kani kade kecingkai jong kabalang kaba kakti nu blairu kasaki ya kata bangi don kam balik plapop hakiling do bandup yo ya kata kabau jisu kular kacima pop amar ba ki pop jono jono ba philamap lamap yaki ong jisu minta pat kacing kli kawan hatu dei kiling do mo kiba map yaki pop jongi em ubreu umla ban map pop tang ublei bala ban map pop tungin pai minta sya kacing thok bakut kaba kren syai syapang kabor jong kiling do hak bai dei ba kacing map yaki pop ngishim na kashti ngishim na kitab Leviticus kelong besau kot kan reu hadu arpwei kaba pen i bahaba ki pai Israel ki le pop ne ki le e kaba utrai ula adong yaki bakim dei ban le ki hab ban terwa ujing kenya pop da umrat bat ai hauling do bon pendep ya kacing penbiang nak benta ki pop jengki bakin dop yo jing map na ublei uling do ban penbiang nak benta kata ke pop un hab ban penjap yo umrat bala terwa bat sendrek ya kasnam jung u hakmat ke perda ke cakasyong jong trai ke badai ke tabernakel hakani ke kitab Leviticus hakal nong kan reu ke krensha yang iwei piwei syapang ka sngi jong karti jing penyasuk hakal nong kan reu ke kren yang syapang ka sngi jong karti jing penyasuk dan yom kippur ne ka day of atonement hang ni ka yathu syapang uling do rangba ubadai bandrung hakajaka ke bakentang na ke bakentang tam holy of holies ke bashalendet ke perda hakmat ke khet jing snei ke badan halor ka senduk ke jutang hang ni uling do rangba terwa ka jing terwa side pop na ke benta lade bat na ke benta upai ba kani uling do ule dak bashim ya kasnam bat pengkhuj ya ke pop kesang jong kibreu bat hang ni uling do udai tang u atiar jong blei hapdeng kibreu kiba pop uling do udai tang atiar jong blei hapdeng kibreu pop hakani ka kitab Leviticus ru kapen isai uling do udai tang atiar jong blei hapdeng kibreu pop uling do nama kata ulang tang kumuk siang hapdeng ublei bat ubreu hak bai dei ka pop ka cing penbiang nak benta jangka uling do umla ban map pop daladehi hendrai yarap ban pendep ya kanyam korkom kabaling ba jangka ublei upen i bau menjur ban map ki pop baro ki ba ki breu ki lale ka kamram uling do kalong ban le thik kumba ublei ula ptha khnang ba ka cing terwa penbiang nak benta ki pop kalong ka ba pediang hun khmat ublei ha ka jutang pathmai pat ngi i bau jisu ula penthmai yakane ke jinglong leng do ha ka balang menta ngimdon kamsyu ban terwaknya da kimrat kimreng ban penbiang ki pop jongi henrei dau jisu hi bala terwai lede ha kalbari bat bala ai ngi ban penmenta yakane ke jing terwa knya jong u ha kalbari da ka ba ai ngi ya ka yukris bakhoj ha bau ong tule kene ban kan mau nga ha ka jutang pathmai jisu ula pen kamti ya kiling do jong u ya ka bol ban map ki pop jongi ha ka keteng jong u uang ya ki pop jono jono ba phila map la map ki kiling do ha ka jutang barim kilong ki atiar jing map pop hapdeng ublei bat ubreu kumjuru kiling do ha ka jutang pathmai kilong ki atiar jing map pop ki bayeng menta ka jaka u jisu lane altar Kristus namar yaki la pengkup bo dau jisu hi ban map ki pop ka jingkli pat kalong kumno pat ngin pengkre ban lek plai laki pop jengi hauling do ka remote preparation haktin pareng i phai byang sak hiti jong jacob nong basau kot khandai ko ong bahaba philip pla pop ngi dei ban khuslai bat ut ben yaw bat yam kthang nak benta laki pop bangi don kamru ban penret ilade khmat utrai habang lek pla pop da kumne ngin la ban pengkhoj ya kidonot ba pop jengi kacing pengkre hang ni kebaningkong kadai kacing snowsi ialah K-pop kacing snowsi ialah K-pop kadai kacing sedang jong kacing start namar kacing ting burom yang yau try kumbaong ke kitab power kelong kendai kot sipau kadai kacing sedang jong kacing start kabar pat kacing kelak kebamut ke basya ngidon kam kacing kelak kebamut ke basya kadba shwa banglik pediang yak sak menjip nyasuk ngidon kam ru kacing kelak bamut ke basya kacing kelab bamut ke basya kam kut tang ha kacing kuslai la K-pop
hendai kailam sya kacing petemai yala kacing im hak kesakramen jikla kebamut ki umat kiba mi na ki khmat chungi kimdai kidak kishin jong kacing trot breu chungi hendai kidai kidak kishin jong kacing khoi kamin sem chungi kini ki umat ngausi chungi nak benta ki pop chungi ki ai ya ka khendau jong kacing im sem chungi pat pengkre engi nak benta kacing im ka bathamai kabang idam kho siu ha ka sakramen jing plapop kani kade kadak kashin jong kacing ngaurit ba kacing yeng pat nang kade kacaka kade kacing yang lang ba ukris balamipat bla job ya ka pop kasang bla job ya kacing yap hi brok kawai ublai umjuk penjenjar ya uno ne kanono kabadon kacing ngausi shisha ya laki pop hendrai upen kraw yaki jisu ong ya kentai baklim kabalajan syak len temau ngaru ngam pendrem ya pi kino wan le pop show gospel yonis kenang berpra dekat katway namar kata kesakramen jing pop kamdei kacing penhiardor ne jing penjak burom bilade hendai kadai kalat ban he ban san ha kacing snei jong blai entapat kumnongin kmiit ya kamsim syuan pediang ya kesakramen jing penyasuk kumba pijan syakane kesakramen to keli perthau ilade ya kini kicing keli harum keban kong let's say hangno ha kacing im jonga ba ngala im bon sertap jingmut kabamut ngamdon kata kacing it hok ne jing syakri hok ya ublai kumba kasithi jakob unang basau dekat bapra ko ang to pen khoi ila ki download pi ki ba bon sertap jingmut kemut double loyalties ne double minded imlong bet hakata kacing ade jing bat blai ni kacing syakri jingi ya ublai tada don kum kande kajing bon sertap jingmut ngidon kam ban puson bat pet jeliu kumno ban penbet ya kane kajing em jongi kabar ki e ki benta jong kajing em jonga ki badon kam ban syak pen khoi menta kumne ha kane kesakramen jing penyasuk ki e kita ki benta ki bang don kam ban khoi lade kita ki de ki bang ide ban puson kebalai ki e ki jing kwa brai jonga ki badon kam ban te lakam ban syak pen khoi ha kesakramen jing penyasuk kamut ba nile kajuk kapop kajuk kacing bakla ndeng haban persyang ru bantek lah kameka hangtang sayo i ya ka bor jong kacing map jong blai ka bor jong kacing isne jong blai kan trei borba kacing jongi ka basau ki kita kiba ngas ngausi thang bha kiba ngating ban man phai sya kacing syai ukris ngatip bangadon sibun ki kiba khanglat khanglanti jonga yanga ban wan chau ukris ndrei ngale rain pat ban phlai ki hakmat jong blai hakmat jong kas sinduk jong kacing plapop lada don kum kita idon kam ban om le rain shu ban phai shu blai kum ba phai kun belaja kat balong in le phai shalau kpa kebasan hakinu ki benta kacing jonga ki bang don kam ya kemen sim ngaurit khnang ba blai ung kentiu biang yanga syak buram jong u blai kentiu ya ki bas ngaurit barbor ngimden jing le rain hakmat jong blai lada ni penrit ilade hakmat jong blai nginom dan nodo kacing le rain bat ublai sakentiu ngi sjrong kado yawai ke e bangi de ban le ka por pangi phlai la ki pop ban kong ngidon kam ban bread lut ya kicing kuslai jungi ha ublai namar usuma sukherengi ong petrus bakoi ha kasti ban kong chu kelang pesan kot niau bread lut ila kicing kuslai ha ublai namar usuma sukherengi namar kacing e jong blai katap klub ya belin ba ki pop jungi ong shushu petrus hak Steven kong chu biang hak nang basau khot bapra kajing e jong blai katap klub ekipop chingi baro kumta ngidang kaman kuslai ngidang kaman breadut kajing kuslai chingi hau namar utap lut ya belin ba kipop chingi da kajing snai chingu kabar ngide ban kenmau bau blai syam lamang yangi nak benta kajing bitar ndai ban yo jing pendim Pauls Apostol ong kasti ban kong chu se Thessalonika nang pesan khot khandai ublai syam lamang yangi nam ta kajing bitar kenmau bau blai syam lamangi nam ta kacing bitar kumta ngimdei ban septing paman plapop ublai komen habang wan ra kacing kit bakhya chingi syau bat hu ong wan chinga pi bro bakhya cingkit kenang bau un pensting ya kelingkor jong kacing kit chingi kebalai wale rain ban plai la kipop namar walada kipop chingi kisau hain ong uisean ngai lupa long ban kong dekat katfra kin sale kum kayor walada kipop chingi ki sau hain kin sale kum kayor
wat le rain ban pla ila ki pop basau wan syaksa kemen jing pla pop da ka jingkermen maru blay jungi ulong uta uba suma sukherengi ba keduk ba tap klub ya blin ba ki pop jungi kumta ni haban wan syaka da ka jingkermen namar omdan jingpenrem ya kitu ki badan hau kris omdan jingpenrem ya kitu badan hau kris ong Paul Apostol hakisti jungu kamlang bapra syakiroman dekat iwei badha ka siti syagigal tiam nang baat kor arpo ong ukris UM hanga habau kris UM hanga omdan ke ba ngimla ban le kecim jengi kumta kecim kristan ke ba rikhoj ila kamet bakam sim kadai ke tempel ksiar ke ba bidor ya ukris jisu ban syongsa haka tinamar kata tu ngilai pengkhoj ya ka barbor hakasa kemen jing penyesuk ba ukris junam batngi parhabau blay udan hakaliang jengi temano kain bala ban le persya yangi ong Paul Apostol hak siti jungu syakiroman biang kelang bapra dekat life way idan kam ya ublay bandan hakaliang jengi bat ba ublay undan hakaliang jengi idan kam ya kadonod jengi ke bakhoj ke bakentang ba ublay unsyong haka kumba ki pa Israel hakapo jengki kidan kata ka holy of holies ke jaka ke bakentang nak bakentang tam hak ba ublay syong kata bernakel jengki pat menta ka download kemsim jengi ke jaka syong sa jong ublay tu ngin pengkhoj jaka ngin rikhoj jaka kenang bakanlong ke jaka ke ba bidor ya ublay ban syong pat ba ublay syong usa hangi omdan kege ke ba ngimla ban le hak kerteng jong u tu ke jingkar ku try kendam Jesus Christ kendon dekat barbor bat pi bat un yerap kerku ya pi ha ke jinam kam jong pi baro kam tam baun yerap ya pi ba pingla ban rikhoj ila ke jong ka download kemensim nak kamta ke buram jong u kublai shibun kublai shijarngo